Naei ka mih ka Balang Presbyterian? La ong ka Balang Presbyterian ka mih bad ka sdang dei ha ka por ba la pynkylla niam Protestant ha ka spah snem kaba 16, ha ka jingïalam bad ha ka jingtrei bor bah ka jong uwei u shakri u jong U Blei, uta u dei u John Calvin. Bad ym tang u John Calvin, bad uwei pat u shakri u jong U Blei, uta u dei u John Knox. La ong kine ki la sdang ïa kaban pynkhih phaloh khamtam eh hapoh ka ri Scotland. Bad la ong katba dang ïaid ki sngi ki por, une u John Calvin bad une u John Knox ki dei ruh kiba pule ha kajuh ka skul bah hapoh Scotland. Bad une u John Knox u dei uwei u lyngdoh hapoh Scotland. Bad la ong dei kine kiba la pynkylla niam Presbyterian na ka Balang Katholik, na ka bynta ïa kaban pynïakhlad noh na kane ka Balang Katholik sha kane ka Balang Presbyterian. Bad la ong katba dang ïaid ki sngi ki por, ïa ka jingtrei bor bah jong kine la ïohi shai ba ki briew kiba sah hapoh kane ka ri Scotland ki pdiang ïa kaei kaba une u John Knox bad une u John Calvin ki la trei shitrhem na ka bynta ka kam paidbah hapoh Scotland. Bad ki bun ruh kiba la mih, bad ki bun ruh ki paidbah kiba la pdiang ïa kane ka niam kaba u John Calvin u la wanrah hapoh ka ri Scotland. Bad ong, ym tang hapoh Scotland, hynrei hapoh ka ri Bilat, bad hapoh North America, bad sha kylleng ka pyrthei, kane ka Balang Presbyterian ka la pur stet ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad dei nangne ba ngi tip ba kane ka Balang Presbyterian ka sdang ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Khyndiat ngin ïa phai ïa kane ka kyntien Presbyterian. Ka kyntien Presbyterian ka wan ha ka kyntien Presbytery. Ka jingthmu ka long ba na ka Presbyterian ka thmu sha ka Presbytery, bad na ka Presbytery ka mih sa kiwei pat ki jingïaseng, khamtam eh haba ïadei bad ka jinglong jingman ïa kaban pynïadei bad u paidbah jong ka Balang Presbyterian, bad ka mih ka Synod, bad ka mih sa kiwei pat kum ka Assembly ter ter ha ka jingïalam jong u John Calvin bad u John Knox. Kane ka thmu ba ka jinglong jong ka Balang Presbyterian ka thmu ba baroh ki nongshakri paidbah kin ïoh lad ïa kaban shakri U Blei bad ïa kaban ïakynduh lang ha kajuh ka jingïaseng bah. Te ha kane ka por kaba mynta ngam don shibun ki bynta ïa kaban wanrah shaphang kane ka Balang Presbyterian. Hynrei lada phi dang kwah ngan dang lah ïa kaban wanrah pat sa ha kawei pat ka bynta. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.